Ka Parti Kongres Naribhoi, Hakalama Karibhoi District Congress Committee, Balalam Khmat Dau Presiden, Uba Meral Bons Im, Ubaderu UMLA Kanongpo, Menta Kasngi, Kilahiar Banjurip ya ka Transit Kam, Bela Peniang daka Asam, Bat Kumjuru ya ka Entry Point ha Umling, Shibenta Bantip, Haduk Ano Kam Meghalaya Safety Residence Security Act 2016, Lapentri Kam Haribhoi District. Hadin Belawan Jurip nakaliang ka parti, Kilalit Airu daka Dorkas, Syaka Deputy Commissioner Karibhoi, Kakong RM Kuba, Ban Shimkia, halor kan daka Kam, Bat ka parti, kan kerenru Syaka Sarkar Jela, Bahkan Shimkia Mador halor kini Kam. Kawai nagimat ki bakong san ha kumno ban penteri kam ya kani ka an tolong bangindon ya kani ka district task force apo ka district itu ni ha ban kli dai deputy commissioner ha ban kendon ki dekat nakaliang jong ki ADM EAC ha gaju ko por ki ban mikmat nakaliang jong di local authority ki dekat ki bade ki rang ba snong ban ha gaju ko por ki ban mikmat nakaliang jong ki riupau khmat jong ni ka dong berkatan ki jong ni Dei nak kata kadau, kau bangi kuat mentah kalong ba, bangi wan ban pressure ya district administration, kalong nak mentah ban ai ka awareness ka biang sagirang ba senong di jungi. Marba kano ka an, khamtam ka BD bat ka MRSSA Act, kalong ba ladala sedang ban bu ik entry point ba pero ha ga jela ga jungi, laga dei ha umling, laga dei ha bajing doba, laga dei ha rata shira, laga dei ha kano ko bentah nyong ga jelaru, de lada ki dorbar senong. Kim ya trilang konsep A. Di namar kata kaba kongsan bah kalau marga jela jungi kabadon sibun ki jekarung ki kami. Di ka dorbar senong, urang ba senong di dorbar right ki jungi ki hap long aware ki hap tip kumno ba kinla ban penteri kam yang ni ka an. Mangi sutu biang-biang ki don sibun ki dorbar senong, ami ye keren ki ka ak ki don sibun ki bompat tip. Na in sedang aru kim tip ngin lum kerteng kumno. We buan hikai school, we uban wan bela, we buan tre kum ta ter. Ni hap ni yo lut ki jingkeng. Sa hang no wan men no unlet lan no kum ta ter kata ke dik jingmut ta bangin yo ini jingkeng gi ba benya tengi kwa ba kum bangi la ju kren ha po ka assembly hing dorbar thau anyu nagal yang di ju kren ba di kwa ba gani ka MRSSA Act Hajar Khandriu dei ban penteri kam hai ka mutin letter and spirit kamu kwa ban I ha ground ha khndo ka dei menteri kam ba dei nak ta daung gi dak kerpat ya gerang ba snong ba ni songu subun ya gijing ya gajing ya trailang jung rang ba senong hagi por gi bala dep ru ban ngi scam balong ba gi ni gajing ya trailang ban ngi kentu na kaliang jungi ru ba kan ni ka an ge jungi kinang menang pen klan cucu bat ha gaju ka por ngi kentu ru ya ka Sarkar Jela bahkan Budin ya ka MRSSA Act Amendment Bill Hajar Khandai ka mempat yo ya gajing menjur na gubernur hadu mentah jadi nak ta kadau ngi kentu ru ya ka Sarkar ban kaliang jungi kan ngi Budin ban yo ang menjur kenang bah la ban penteri kam bahaya kene kaan hakar kom ko bedei apoka jela